Tapi tu ini mentah lepas ni film kawan tu. Kalau keluar dah kawan tu. Kajingi jangan yang ni ka film kabun ke ikai gaji hikai mo inda fai bahan adu ningkong adu ka bakun dengan suang yang ni ka story hoi ka mai iba ka hikai sibun ke ikai nampak khamtam perthai menta mo ki bawan nong kendong mus long ki bun ki khamtam ki kenthai gai ki wal shani kim kanmau shu ki wana ka ying ka bakumnu ha ki la poi shani ki kala ka jinglong long kum tangan kum ma kasna ni ka film long ai iba kadani ka kadalong shisha hi kan but kani ka film ha ka jing pek jonga lada kham yo bhad ki artist ki ba kham byang nga thai kan kham i kan kham hang te nga kantui director ro kum ju mo ba snai kani ka film lada yo dan yo ini ki judge story belong kum ni la dan yo ki artist ki badang kham ki belong very original kan kum ba ja ko pertai ki kan kum ba pertai ki yan kum ba pertai na thai kan ka film na thai kan nang hit ba thai ye tang kata hi nga Siapa yang tinggi di film sedang ada akan thai yang kelam. ta kan kani Serang, dimot. te pinai ba la dan ni ki sindang mo ini ki doktor wa la dan i ki kinthai ba ki mo le se ki riam ki nang ban riam te teng teng kim nang ban riam sindang bro hi ba pek bek nong kum no te kawai kan kani di ka western culture vi ko kum riam kam dei ka jongi khasi nong jongi khasi belong hakariam ka bek ngathrai ka badan buram ha ka kum riam ko kum le jongki kinthai kan kum khasi ini musi ki nilalong influence bakin ki western fi takadaw ni ki kinthai mata kim tipshu ya gariam ka bel dia ki penerus pa ya ka culture ki we kat baya ka culture ladi pat ngiklat no te nga ngasung ong ban ong ba ngathai ki kinthai ro ada kina ban change ya ka mindset ladi ngathai kan khambha ya ka society jong ju Flashwood. to ye piro